Hato late ya ka balang nyngkong hau Petros kade ka Khubor ka basngo tanat sa hisinbiang lengba kani ke channel Kasi Gospel Media hakakateng kabatiang kabadan bor ka jong u Jisu Khrist ngai khuble ban ngapriang subhai pi wipuwe sya ka jingi puli ka ktien ka baem ka jong blei ka balong ka Bible ka gospel ka kum umathias kalanong ka bakhan riu ka khot ka bakhat lai hadu ka barpho u Jisu ulakli ke senran jong u bat u doong ki briu ki ong u yanga u khon u briu ki laong te don ki baong u Yohanes u nong pen baptist ki weiti u Elias bat ki weipat u Jeremiah lani we na ki nong itulpa sa hisin biang u Jisu ulakli yaki pite pi ong bangalong u Simon Petros ulai thu bat u laong melong u Chris u khon u blei baem kabasngotanat ba u Jisu ru u jubab hau ngaru ngaong hame ba melong u Petros bat halor uni u mausiang ngante ya kabalang kajonga ha gajinge jong ki Kristan Catholic ki kedo balate ya kabalang nyngkong hau Petros baar u Petros ulalong ru u pop ba nyngkong kay kabangakwa ban pensothu hakne kapor ka kantin pop kade ka kantin latin kamut papa lani kpa bakhoy u Petros ubalaim berkat ha kita kisngi kiba u Jisu udan ulala kran yakini ki kantin jing maham Matthias kalanong ba apulai ke khat ka bakhandai wat khot ru ukpa jungphi yano ru ubah ka khando naba wei ulong ukpa jungphi ubah hapneng kabamut ya uno ubaha kan ni ka perthai ngemla ban khot ukpa bakhoj namba don tang we berutwa ulong uble ubotrai uba habneng habo Jisu ukuran ya kini ki kantin bat halor uni umosiang shem la kdo hau Petros hoi ka keteng Petros ka jingmut kalong umau tangba umau pelon ubaret u Jisu habo ukuran ya kini ki kantin bat halor uni umosiang ngante ya kabalang jonga ukdo haladi batang yaladihi nyngkong Petros kalanong gabaar kat khot kabasaw bat kabasan u Petros ubatai ba uta umau baim lani umau siang ude u Jisu Khrist uporu ukran ya kaju nyngkong koren kalanong gabasipho kat khot kabasaw uta umau siang ulalong u Khrist katu kani teli kidaw balei shem la te ya kabalang hau Petros kabankong namar ulalong uba laulau uba ju snotho bakla ya kakam jong u Jisu Khrist hadu banda syakdo khilet chadin jonga me usaitan Matthias kalanong bakan rio ket khot kabar pulai ha kalanong kabar phong rio ket khot kaban rio pokndai hadu kabanyo pusan u Petros ulalong ru ubrio ubatlat ubalalen ya u Jisu Khrist hadu laisin nangta ula ju syak sneng ru wat hau pol namar kidon ki kiba umdei banle Galatia kalanong kabar ke dekat ke bakat saw ngimla pat banlen syapang u Petros wala ulong ubatot la penjanai da ka jingkala ka bamut ka basisha ka jong u bat u Jisu Khrist hadin ka jingmi pat ka jong u udang pengkubor ya u ban syarai ya ka balang ka jong u Jisu Khrist ka ba ulala aseng Yohanes kalanong barpoi ke dekat ke bakatsan hadu kaba ka khandai kumbalong hakiwe kisran ya u Petros ru kumju la pendap da umusim boku jong ublei kikam ki apostol kalanong kabar ke dekat ke benkong hadu ke bakatlai ke dekat ke bakatsaw ter hadu ke basaw puar ke yaturu ba u Petros ulalong unongelap uba la kring shibun ki mesim sa sisin biang ha ka jinge jong ki Kristan Catholic ki kedoru ba ka balang kadon bor halor ka Bible namar kadon ka jing sothu ba Petros ulong uta upup ubanikong bat u Jisu hana ula ai hau ya uni ushabi baula ban pli ya ka beneng kadujok baula ru ban le ha kani ka perthai ngakwa ban pesuthu ya kini kintin ha ba Jisu ang ban ngan ai hami ya kishabi kahima kibneng kamot ayu kishabi ki thaw ya ka jingtep bat ka jing sotho kanuksa
ka gospel ka kum Lukas kalanong bakat we ka dekat ka pesan puar u Jisu ong kumni kodit ye phi ke rusat na ba philara no ya u shabi jong ka jingtip phi hi phimshem la rong shapo bat ye kita ki ba dang ye rong phila khang ki nong tho ki pharsi ki tip bha shapang u Jisu Khrist kat kum ka jing thulpa na ka testament ka barem udai mu uta ubalasle henry u shabi jong ka jingtip ke kaba lale kila khangno am tang yaladi ban priang ban ngai henry wat ya ki weiru u Petros ulayo ya uni ushabi ki shabi jong ka jingsu thu ka jingtip bau Jisu de tang mau uhi ubalong ukun ba im jong balei lani uta ubalasle ukris habau Jisu ukran ya kini kentin pan bayangan ai hami ya ki shabi ka hima ki beneng bat ka benta ka babot u ong kumni de ke ru ya ka ba mente ha ka khndo onte ya ka habneng ru bat ya ke ru ya ka ba men penlaj ha ka khndo on penlaj ya ka habneng ru ka jingmut hangni kalong ya ka bor ke ikhtiar ka ba u Jisu la ai om tang hau Petros wat ha ki wede mut ya ke ka ba la le ha ka khndo ka dan ru ke ka ba uble bokpa habneng unyo sngo bat un sha skor banle ya kata kanuksa Marcos kalano makarwe kad khat ka opsan bat ka ba khong riu u Jisu ong kumni haba phide yang kerpa ru tomap lada piba sosi yanu ru bokpa jung phi ru uba habneng unmap ye phi ya kirangkang jung phi henry lada phi phem yama de pa jung phi uba habneng unmap ye kirangkang jung phi kabamut habang imap yanu uble bokparu unmap habang imap kabamut bauble bokparu unumla manmap yegi pop kichongi nangta habang ikran shapang gani kabor ke ikhtiar ka gospel ka kum Lukas kalanong bakhandai ke dekat ka nyngkong ke kabang akwa ban ong bau Jisu la ai ya gani kabor ke ikhtiar ha ki sanran ki jong u bau da airu ya kani kabor bakin la ban be iki ksoi ki khroi ban pungkhia ya shibun ki jingpang sakawedi ki nuksa Lukas kalanong bashpho ke khat ka bakhat nyo om tang kini ki khat arngut long ba kita ki nyo phongut ki bau Jisu ru ulala jit ya ki deya ong yang niking tien ko try wat ki ksoi la pendam hapo jengi haka keteng jongmi de kani ken ke ikhtiar mot ya ka bala le hakne ka khndo bala duai hakne ka khndo uble bokparu un pelaj nang te na beneng ka khubor ka bangakwa bane sam ha ka video ka babut ka de gani ka balang kastan ka bani kong to ai boble un kurhu ye phi baipuwe pa snobha ye bodin ye ki khubor lengba kani ka channel na kamta ka brom ka jong blei amen